ban ai jingkyrshan ïa kito kiba duna ha ki dkhot met kiba pher bapher. Ka Federation of Khasi, Jaintia and Garo People, Ranikor Circle, ka la pynlong ïa ka First Inter School Racing Competition, ha kaba ïa kane ka jingïalehkai la pynlong ha Panchring Playground. Ha kane ka sngi, u Bah Satarlin Langte, Officer of Soil and Water Conservation, u la long kum u kongsan, bad kumjuh ruh u Bah Kenes John Nonglait, President jong ka FKJGP South West Khasi Hills District, u la long kum u symbud kongsan. Ha kane ka sngi ki samla pule ki la ïoh ban ïashim bynta, bad ka long kaba shongshit haduh katta katta ba kin mih shakhmat ban ïakhun ban ïoh ïa ka jingjop ha kane ka First Inter School Racing Competition. Hynrei nga ju tip ba man la u snem phi ju leh ïa kane ka bynta, na ka bynta ban ïarap ïa kiba donkam jingïarap, khamtam kiba duna ha ki dkhot met. Ki donkam shisha ka jingïarap. Hooid, kum ka seng phi la leh ïa shibun eh, hynrei kaba kham kongsan ka long ngin ïai duwai ha U Blei bad ngin ïai kyrpad ha U Blei ba kum ki briew kiba don ïa ka jingduna met kin ïoh ïa ka hok na ka bynta ban imlang ha ka imlang ka sahlang, ba khamtam ba kin ïoh shibun kiwei pat ki jingïarap lyngba kiwei pat ki department. Nga skhem ba ka jingpynlong lynti jong phi kum ka seng ka long ka jingmyntoi na ka bynta kito kiba ïoh, kiba dei hok ban ïoh ïa ka jingïarap. Nga skhem ba ka jingïarap ka jong phi kan ym kut tang katne, hynrei phin long kiba la kloi ruh na ka bynta ba phin plie lad ïa ki ba kin ïoh pat sha ki, na kiwei pat ki department, lane ki tnat sorkar, ne na kiwei pat ki riew shimet, ba kin long kiba, ba kin kloi na ka bynta ban peit lang ïa ka jingdonkam jong ki briew jong ka dong ka thaiñ ka jong phi hangne. Te khublei shibun ïa ka jinglong kloi ka jong phi na ka bynta ban pynbeit ïa kum kine ki jait program. Haba ïadei bad ka met ka phad lane ka jinglong briew man briew, ngi sngewkmen shibun eh ban ïadon bynta bad phi kum ka FKJGP jong ka Ranikor Circle, kaba ïohi jngai na ka bynta ban kyntiew ïa ki khynnah hapoh la ka jong ka area ka jong phi, bad kumjuh ruh ba phin kner ïa la ka jong ki kti na ka bynta ban ïarap ruh ïa kiba donkam ki jingïarap na ka liang ka jong phi. Te khublei shibun ïa ka jingkhot ka jong phi kum ka circle hi, ba phi la kynmaw ïa nga kum uwei u briew u barit napoh ka dong ka thaiñ ka jong ngi hi hangne. Hooid, nga trei hangtei hapoh Ranikor kum u demonstrator hapoh ka office jong ka Soil and Water Conservation Department. Hynrei ngan sa ong ïa phi kum ki briew, wat la ngi don ha kano kano ka bynta, la dei ka kam sorkar, la dei kam shimet, la dei ka kit ka bah, ka imlang sahlang, hynrei ngin ïa trei shitom lang, ngin ïa kit lang na ka bynta ka lyngkor, na ka bynta kiba bun balang, ba khamtam eh na ka bynta kane ka jingpynbeit ka jong phi in aid of disabled, na ka bynta ki briew ki jong phi hi hapoh ka area ka jong phi hangne. Te nga sngewbha ban ai khublei ruh, phi ju ïohi, phi ju ïakhun, phi ju ïakthai, phi ju ïaleh barabor. Ka jingai mynsiem ka jong nga ka long ba phi dei ban ïaleh, ba phin ïaleh ïa ka hok na ka bynta ka jaitbynriew hi. Bad skhem ïa ka jinglong ka jong phi, bad skhem ïa ka hok na ka bynta ban trei na ka bynta u paidbah, bad aiti ha U Blei ïa kiei kiei baroh, khnang ba ka jingtrei ka jong phi kan ym sahkut tang shiteng lynti. Hynrei haba phi trei ïa kano kano ka kam, bad phi thmu ïa kano kano ka kam, u Bnajrong hi u tip bad u pynïaid ïa ka lynti ka jong phi. Dei na kata ka daw ka long ba bad skhem ïa ka hok, bad leh ïa ka hok, trei ïa ka hok, bad u Bnajrong un sa bynta na ka bynta ka jingim ka jong phi kum ka seng hi baroh kawei. Te tang kine ki kyntien kiba khyndiat.